Sa shisien pat u samla Shanborlang Marbaniang un sa leit ban aireng ha ka Pro Boxing kaban sa long ha Arunachal Pradesh ha ka 18 tarik Naiwieng 2023, kaba la tip da ka APB Fight Night, kaban sa pynlong ha Mupin Sulung Ground, Itanagar. Bad ka jingïakhun ka long pyrshah ïa u Kumar Gurung ha ka kyrdan Super Flyweight. Nalor kane ka jingïakhun kaba ha Arunachal Pradesh, u samla Shanborlang u la pynkhreh ruh ïa lade ban leit aireng sa ha nongbah Delhi, kaban dei ruh ka international bout kaba nyngkong ïa u pyrshah ïa u rangïakura napoh Nigeria, u Aliu Bamidele Lasisi, uba bat record haduh 17 sien. Bad kane ka jingïakhun kan dei ha ka 25 tarik mynta u bnai Naiwieng. Na ka liang jong ka Meghalaya Pro Boxing Council, ka Synjuk kaba la sei madan ïa u samla Shanborlang ba kum ka seng ka ju mad ki jingeh ha kaba ïadei bad ka pisa, bad ka la buh jingkyrpad sha kino kino kiba don ka mynsiem ïarap ba kin ai ka jingkyrshan. To ryngkat ma nga man ki por shuwa naduh ba nga ïalehkai, tang mei ba la don ryngkat ma nga. Te ka jingïalehkai nyngkong ruh jong nga ka dei hapoh Mumbai, 2022, ïalehkai ïa kane ka professional. Te nga dep 43 fight, hynriew, long hynriew tylli ki fight ba nga dep, te lai sien ba nga jop, te ar sien ba nga draw. Te mynta ba long hynriew sien ba ïalehkai shapoh Arunachal. Te nga pyrshang ruh kine ki jingïalehkai ba nga ïalehkai bha ïa ki shakhmat, ki ba nga practice ruh. Kam lait leh ei jingthrang ba nga kwah. Nga kwah ïa ka belt, ma ka belt shong, ka belt jong WBC. WBC. Te kata hi nga kwah, nga thrang sha U Blei ban plie ïa nga ka lad lynti ban ïaid shakhmat kine ki kam. Ai khublei ruh ïa phi ba promote ïa kane ka fight ba ngi ïalehkai ma nga. Shanborlang ba ju support ïa u, bad kumjuh ïa u coach Rishan u long head coach, kumjuh u Renong ba ju don lang ban ai coaching ïa u, kumjuh Shanborlang ba trei shitom met bad mynsiem, ba training bha, ne ban pynkhreh ïa kane ka game, nga ngeit skhem ban poi sha ka jingjop. Te nga na ka liang jong ngi ka MPBC ngi ai khublei ruh ïa ki promotion kiba invite ïa u Shanborlang. Ka ïa napoh Arunachal, bad kumjuh ïa kine ki company kiba sponsor ïa kine ki sponsor kiba na ka wah haneng. Te na ka liang jong ngi mad hi ruh shibun ki jingeh haba ïadei bad ka fund, tang ba ngeit skhem ba nangne shakhmat ngin ïoh lad bun kiba kloi ban ïarap ïa ngi haba ïadei bad kane ka financial support na ki bun ki jingïalehkai ba ngi hap ban, ba ngin shim bynta nangne shakhmat. Tang ba kawei ruh bad kane ruh kan long ka jingsngewsarong ruh ïa u Shanborlang haba ïadei bad ka da dep lehkai u napoh Arunachal ha 18 tarik, lada u lah ruh ban leit, ban don sa kawei ka fight jong u ban long hapoh Delhi, ba dei international fight, bad opponent jong u dei napoh Africa, bad opponent jong u dei ba ki world class fighter ba jop 17 sien ka record jong u. Te ngi na ka liang jong ngi te ngi la pynkhreh ïa u katba lah ïa u ban poi sha ka thong khnang ban wanrah jingjop ïa ka state jong ngi Meghalaya bad kumjuh ïa ka ri India baroh. Te haba ïadei kata nga ong, nga khot ïa i coach Rishan ban ai lang details ma haba ïadei bad ka coaching ïa u Shanborlang. Ai lad ïa ngi shisien ba ngin ïoh phah ïa u Shanborlang ban lehkai hapoh Arunachal Pradesh ban long 18 tarik. Ha ka por 3 baje kan don ka events, te ka weigh in jong u kan long ha ka 17 tarik. Te u opponent jong u ba dei napoh Arunachal hi, ba kata u Kumar Gurung. Artist nangta u Shanborlang. Te ngi kum ki nongpynïaid mo, coach Renong bad i Sarki, nga prepare u, ka prepare jong u te ka long lai sien shi sngi. Ar sien ngi practice bad shi sngi, mynsngi u leh individual hi nang te. Te na rukom ka training te nga leh bun jait mo, kum ki strength, conditioning, cardio, bad kumjuh ruh ïa kine ki technique, ka game plan jong u nga don ïa u na bynta jong u. Bad ngi la pynkhreh ïa u na bynta jong u na bynta ka hynriew round, bad ïa kano kano round ruh nga ngeit skhem ba u lah ban perform. Te tang kita hi, khublei shibun. Ki nongkhmat ki jong ngi. Hynrei haduh mynta hi ngim pat don kano kano kata ka jingpynshai promise na ka liang jong ki ba ki lah ban ïarap ïa kane ka bynta, ïa kane ka association ka jong ngi kan. Namar kumba shu ong baroh, ngi dang dei hi ka association ba thymmai dang shen, ki bun kiba pat tip ïa ngi. Hynrei na ka por sha ka por ki ju leh mih hi, katto katne ki nongïalam ki ban ki kyrshan. Ki don kiba ai, ki don kiba ngin sa peit, hynrei ka dang ïaid ka process.